kane kadi ka khana shapang jong ka wei ka the samla ka bakerteng ka mi jong bat ka don ka jingtim ka besar khei bha ha kane ka the samla kino ki ba phla jing iya ka ki kendu ka jingyap ka pasngau sharkhei suki baro ki stang ban khot ya ka kashwar kanong ais new bat kilas dang ban le kyar ya ka nadu ba kadang khana kilas dang ja ki jingja ba kham pher ha jan jong ka ha ka wei ka sngi uwei ukhanna uba ikanat ya ka ulawan ban yele kai bat ka katba kidang yele kai ula hap shapo jong ka wei ka thleu bat ha ka wei ka por uwei ukhanna ula ai kandi ya ka onda ula lik phai shayeng shiteng lenti ula tandra ya ka kali bat ula mensaw hak banang kong kami jong ka perkhat ba kine baro kide tang ki basu jarang khat Henry hakapor bakalik pule sha high school udon uwe usamla ubaka itanat ba ula yo admission ha Korea University kumta ha ka jingmen ula ai kinus jongu ya kami jong bat uong ba un ab ya ka sha college Henry kensan ha kane kapor ula kelon hamadan bat ula kyo bat koloi kila rai sha hospital bat hadin bu ula koit ula le sa sha sor bat kami jong kam yo isu yo bat ka khubor kala sapriang ba senior jongki ula mensaw nakadaw jong kami jong uwe usamla ukwa ban pensange ya kane ka khubor kumta ulai ai umso ya kami jong Henry kini ki khubor lamler kila pensngo si bahaya kami jong kabalak ta ya kami sim jong ka kami jong kala khlat hakasngi balak haya kami jong kamut kasngi kha jong ka kadi kasngi jong kan mau ya kami jong ka kumta ukpa jong ka ushat khawai sni kha jong ka ban kan mau ya kami jong ka Henry haka jaka ka jing ai sngubha ushat ai ya ka ta ka pisa khnang ba kan yo ban ya lambam sngubha ya ki parlap jong ka hakane kasni kha jong ka pat kan yo ki paralok kami jong ka thok ba ka don ki paralok Henry haka jing shisha kalong tang marwe kam don paralok tang iwe ru haka we kasngi ha school baro ki shenrang ki yo food poisoning Henry ki kan thei baro kim lele baro kila pitsu ya kami jong kabala penlong ya kami jong bantarai bakane baro kadina kadaw jong ka onda lawai school uslap ulahap uwe ukna samla ulawan hajan jong ka bat ula yawer balai oni ka chayeng kadba kidang ya lenti ula phla jing ya ka hakane kapor ka bos kalawan ya na jan jong ki bat ka kala sidaki bat kami jong kindit ka kan mau ya ka jing tim ka badon haka bat une ukna samla ula lik phai klempen sngu ya ka jawab jong ka Henry hakane kapor lawan kalini uperthat ula tit yo ne ukna samla ula khlat no na kane ka perthei onda la Simon Step School kila duwai na ka benta jong kami jong kala kan no ya lade ya ka ka balaja ka perkhat lada kam kendu yu tele se udang imenta we usamla upakerteng udong jin na jangai uyo iya kami jong deitang mo bas nguthu ya ka jing sngsi jong kami jong baro ki ong hamno ba kami jong kadon kidon bet ki jing jab sngsi baro ki langit ba ka disisha ka bodon jing tem Henry udong jin ngit ya kata uong lada kaja ka hajan jong no kamut ba ka dei na kadaw jong ki hadin ka tok anesnge kilalek piknik na school bad udong jin uyo ka kamban shandor bad haba uyo iya kami jong kaba syong pula kot marwe teula shandur tu iya ka shiteng sngi uwe ukna samla ula ai umso ya kami jong bad ukwa ban phlajing iya ka Henry kami jong kala sngo shipting bad kala mina nangne hadin khandiat por ka kejar jong ne ukna samla kala mensaw udong jin uyo i ba kami jong kala kyu ha kajing shipting hadin bakilawan phai na piknik udong jin ula saje kidur haba upin bahaya kadur jong kami jong uyo i bakas ngausi bha hakasni ka bobot uneu khna samla uba mensaw ula le school harangkat gidingshan baru ong ya baro ban kiar na kami jong pat kami jong kala stang mele kiar ya kiwe kasngo shopting ban kendu ya kiwe shiteng sngi man kapor kasyong marwe hakawe ka ban hakajing shit kasngi kasyong bamja marwe udong jin usngo san haba uyo iya kane te udong jin ukan mau baka kimi jongu kadi ka president jong PTA kumta ula yarap kam ya ka kimi jongu shadukan jongka bat pin kemen ya ka bat ula kerpat ya ka ban phashna jing sopten hakamat jong ka warehouse jong ka school ban ka ya ka jing shit jong ka sngi bat ka kimi jongu kala kaloi ban le kumta haba udong jin uyo i baka mi jong ka syong hakane ka jaka kabala ka ya ka jing shit jong ka sngi ban bamja
ulas ngau kemen bah Henry kilas tang ja ki jingja ki papen man sayu kino ki shenrang ki bakren ya ka kadon bit ke jingja bat ke jingja ka papen yap iki kumta suki baro kila kiar naka bat ka kubor kala sapriang ki ong ba ka kimi jongka kala klat hakas ngi bala khaya ka nakata kadau kadi ka shwar kapor min kadi kapor ba kami jong kas ngau suk men simbaha namar kadon haying la jong bat ka pule kot marwe hakamra habau ku pa jong ka uyui uong balada kadon kam ben shim tuition ula ban pha ka tangba kami jong ka ong em ngam don kam kala ban wan ra ki max ba he dalade u ku pa jong ka ula ban sngu thu ya ka jing sngu si jong ka ong kam shamja ka e ka basneu ka to ka nesngi kala lit school klem kran yeno Henry don uwe khna samla ubawan kran ka u ong bakini ki jinja kidi tang ki basu jarang khat Henry ladon ki kenthe ki bayoi ya ka jing ya kran jongki kami jong kala phet nang ne Henry uneu khna samla udai uba menti uba e donut baha ula buddin ya ka bat ula plajing ya ka hakne kapor kami jong kayoi bau sai nar lai ula kemding hashwa bakan ong e uwe wire ula ha phalor jong new samla sakawe ka jingja kabala pen nge shisha ya baro bakami jong kadei ka shwar tang udong jin marwe ubas ngawlem ya ka jing snosi jongka hakne ka ben bakami jong ka shashong latho tang dakitin snew suda menta haskul omdan jakashu yaka kumta ka prakhat bakan sangeno ya ka jing pule school jongka hashwa bakan mina school kala phaidin la kumba ka sngaw ya ka jing don jong no re jong no udong jin upit ya ka na jangai harangkat ka jing snosi ukwa ban ong e ya ka ukwa ban ya dei para lokpat ka Henry ka mijong kam wan school show ukpa jongka ulas ngaw bitar bakala pep school klem ya tu yo ka mijong kam ju babi e kathia hapo kanep harangkat ka jingja umat bantip ya ka jing shisha ukpa jongka ulik kendu ya ka para lo kelas jongka ka bekerteng ka daun bat kala yetu ya ka e ka balaja ka bala penja umat ya ukpa jongka kumta ula shim kitiar jongka khun jongo na school bat ula mi balik phai shayeng kat bau dang yai uyo i bau dong jin upen khod ya ka jing thotin snew shaphang ka mi jong hakane ka ben ken no snew ya ka mi jong kum kiwe kumta ukpa jongka ula bat na terpeng jong udong jin bat ula ai khuble yo kami jong kapelut por tang hakam rathia jongka ukpa jongka ukhot ya ka ban ba mi e ukwa abakan klet no ya ka e ka balaja Henry ka khubor kala sapriang habaro kasnong hakawe kasngi ukpa jongka uye sho bad we ubreu uba ong nakadaw jongka jiong ukhun jong ulaman saw ukpa jongka ulas ngosi haba uyo sngaw ya kane bat ulama hamyeki sashisen lada ki pen sapriang ka khubor lamler shaphang ka khun jongo te unsapen kulmar chnong kidon ki breu ki baong ya ka kimi jong dongjen ban phak kiar ya khun jongka nakami jong ka kham ik bat sngaw tanat ya ki marat ban ya ki breu kumta ka pha ya ukpa jongka ban wan ra jing ba meow te ukpa jongka uong kimi yaw ba ya yer kim long ki babha te ka mi jong ka ong ngaru ngam de ka babha ukpa jongka ulas nguthu ba ka jing karan jongo kala pen snosi ya ka khun jongo kumta ule chadukan jongka kimi jong dongjen Henry umyo kijing ba meow kumta ka kimi udongjen ka ayo uda kijing ba meow jong ukhun jongka warla ukpa jongka mi jong tere benshim Henry warla kataru ka ayo kami jong haba kayo kijing ba meow hakasin benengkong kala phu samarki da kijing kemen kabala pen kemen ya ukpa jongka hakane ka khilimat nangta ki senior baro kila dep ya kijing puli high school jongki hakane ka ceremony ka kimi jong dongjen kala le style ba bat kala shon shibun ki dor baru khun jongka Henry udongjin uwat ya kami jong kedaun kali I give ya kami jong haying jongka tharai ka kwa ban panmap ya ki e baro Henry ha ka jingle aran kam ong e udongjin ru uban ra sentiu ya kami jong Henry hashwa ba umut banbu uni usentiu ladon ba pli ya ka jingkhang kumta ula phet no nang ne hadin ba kami jong kapet ya kene ka school alumni book kayu i bala bu ya ka dur jongka hajan jong ka dur bakilation lang baro tharai ka down kale kumne ban pan map na kami jong nang ta ukpa jongka u ai jingmut ya ka ban buteng ya ka jingpule uong lada kali to qualification exam te kan salong kum ka high school diploma kum ta kala ablik pule shaki college badu ong bakin lik sa no shasor jingai na kashnong ka thau
Hapdeng kajing ya keren ka benyat jongo kala supang bat ula kular marsen poi syasor unlek sumar nengkong ya ka benyat jongo kajing ai men sim jong kupa jongka kala pen shilor ya ka mijong bat kala stang biang ben pulekot ondal ade kapor banlik bu phan na lengkha ka mijong kam kwa ben ino ya kupa jongka marwe pan trekam kumta kala lilang bat u kat bakidang trekam kendit lami uwe ubsen bat ula pu ya ka kejat jong ka mijong u kupa jongka ulawan mare sejan jongka Henry hadin kendiat por kami jiong kala yap ler unda kala tibru kayu ibu kupa jongka ula tia ahmadan bat ula telot baha kala sungtu bau kupa jongka ula penmi ya kabi jong besen da kabakejit Henry nak kadau jongka benyat bapang jongo kabi kala sapriang kloy hakamet jongo kami jiong kala pertabru ban yarap Henry ukupa jongka ula pensange iya ka uong lada kibriu kiyoi ya ka jinglang jingman jongo kumne kinsa keno ya ka upha ya ka mijong ban penno nangne Henry hakne kapor kipara nong shong shnong kilawan poi pad ukupa jongka ula klatno baro kila keno ya ka ki ong bakala peniap ya la ukuparo kala kelalong shisha kashwar kanong ice new bat kila be shnong ya ka udongjin u balalik pulisha college tibi e shaphang jongka ne bat ha ka jing thumu ban pen shisha baka mijong kade ka balului ula jit ya ka statistic ka subject bakong san tam jongo ladon we upara lo kelas jongo uba shat kiar ya baro usyong marwe uba kerteng game baro ki khot yo ubi namar jukran yeno yenoro haba udongjin uyo iya uken mau ya ka mijong udongjin la ban sngap halade upersyang ban yade paralok badu Henry ukim klem ong ula mi nonangne tangba udongjin syaram bat uwan rai ukim kipan na pentor jongki para marjan jongo bat kilaya kular begini ya bamlang ukim ulas ngolongo namar kambun sin lada ju papi gile kumbam yo iyo Henry udongjin pat le kumta te udongjin uong pipen kan mau yanga ya kiwe mensua ngamla bende Henry menta ngam kwa benle biang kaju kajing bakla hak bekut baru armut kila lik bam sya restoran kat badang yaj kapor kila ya de parlok baha haba kila yo shuti liur udongjin ula lik phai shashnong bar ula pet kidur school barim bar ula pet ya kadur jong kamijong ka kamijong uka yathu katok kane benai mensua kala sapriyang biang ka kubor pa kamijong kala peniap yo kupa jongka bat haba ukhun jong nong sajan uling ajus ngaulam ya kajing klat ukupa jongka onda ulawan phai usnyang kala ula dat yu hakasin ka benengkong udongjin ula bitar ya ka kamijong bat ula pensutu ya ka haman la ka minute ka second kidan bet ki bamensau lane ki bayap kidi ki ba shujar ngkhat haman la ka jing mensau kimde ban kno ya ka jong hadin jong kane ula kre ban le chaying jong ka jong te ka kamijong kala pensange ye ka ong kato kane benai mensua kamijong kala mi nangne kinang shong shnong kila be shnong ya ka bat ka ying ka sa thali udongjin ubala du jing kermen ula le chaying jong kamijong ula shong hajan jengkhang bat ula pet ya ka report jongo kaba ula penkre ban pen shisha ya ka jeng lui jong ka jiong Henry menta baro kala kot kapor kala dir bat kensan kala yar kala wanbe bat ki kot jongo kila her bat kila pralot hakne ka klip mat udongjin ukan mau bahaya kami jong bat ulas nguthu bakapor kam ap yeno kham tam ya ka jingin haba uno hikai jongo utip kadau babale upulis statistik teula yaro ya ka jing sngo ka jing IT bat ka jing so tanat jongo Henry harengkat uong baka report jongo nadu bastang hi kalong kaba bamler kam namar udongjin nadu ke bastang ula rai baka jiong kam dei kanong ais new bat nang ta ula pni yaki data ban pen shisha ya ka jing ong jongo uno hikai ula ajing mot baya kita ki jing keli baro de ban jubab da ka jing sngo scam bat udongjin ula pediang ya ka jing ajing mot jongo kumta ula pit benia biang ya baro ki jing jana du bastang bat hakane kasen ula bu jing thumu tang ka we ka jing keli ka ka jinglong ka bayade habaro ki jingja accident haman ka jingja ka jiong ka don lang ha ka ju ka jaka lada ki data ki jingwat benya jongo kilong ki bade tela yo tang ka we ka jubab kata kami jiong ka de shisha ka shwar kelam la ban yarap udongjin ubala sha hauslap ula yam pat ula linyar ula sedang ban isi ya lade ba umla ban pen shisha ya ka jing lui jongka kapor kala nang yat bat ka jing pen kre nak benta ka exam final kala poi na ka jing yarap jong no hikai jongo ula yo kam kumu data minor bat ukyung ula long u detective
Hakawe kasngi udongjin ula yo kawe ke project ka badan jinya de pat ke kasino tang shupe san second ula aban bataya karta ka kamai jongki bereu ki bawan hangne uyo iya unong tre office ubalai post nem karta bat u antat bau ne ubreu u aiwai ya ka office hakawe ka shnong ka baret unya ya ka kali ka bahe kum kamir bat u kamai kum basopeu arlak shisnam bat menta un sarem hakne ka jing khalai no sep bat un saduno ya ka pisa jongo udongjin uong ya uwe waiter ban ajing bam lai lut ya une ubreu bat ba un wan phai biang ayi u ka voucher jong ka hotel henry kidon ki ba om sngot tanat ya kane te udongjin u batai ladap customer ulik phai da ka ba ula dulot ya ka pisa jongo te umuan phai shu kumta ban ya ka badu customer ka ba haban pensange yaki bat ka mai suki bat kan ka mai pisa shibon new chairman ula sngude ya kata ka jing ajing mod jongo bat ula perkhat ban be dengka hakne ka casino company hap deng jongkane new customer ula dia ka kali jongo bat ula wan phai biang sha casino new chairman ula ai ka business kat jongo ya udongjin hakane ka janmet haba udongjin umut ban lek phai shalayeng uyo i ba ka yit kali jongo kala pat uyo i na ka kamera baladon uwe ubreu uba penpat ya kayit kali jongo u detektif utharai lese don uba thungo ban pen hiar kuput ya o haba udongjin u phatho report u ne detektif umla smotho ya ka kam kaba udongjin utre kamut ayu kata kadata minor udongjin u yathu ngade unong tre office uba khen uba bishar benya ya ki jingtep pet kine armut ki beya kulumar ngatip kide shiyeng baro armut ki don ka jingmelen banyat penkhoj ya kicing tab bilar kidon ru kaju kadak haki janjongki bat kidon ru kishnyu bali haki janjongki bat hak ne kapor ba udongjin udang batai ya detektif kawe ka breu ka batmu we ukseu bali kalawan penmap ya ki pulian bat kala ya lame ki khunjong ka shayeng ho kini kide ki khunjong ka kumba udongjin ula batai ya detektif bakine kide shiyeng u detektif ula smuthu ya ka kam jong dongjin bat u ong yo ba unwat benya ba ya ka case jongo hakane kamet udongjin ula yakut benya kendo badu kim ukim uyathu ba un sa shimpor slam ban poi namar udang shiyo kem ya uwe unong le kam sneu kumta bandom penthot ya ukim udongjin uthok ba udon haka jing khawai kat ba udang shong metro uyo i ba udon uwe ubreu uba plajing in ya ka we ka samla haran kat ka jing buat udongjin ula kendit namar kane ka samla kalong kumba u itu bat kam dei de ki we pat henry kadi ka mejong udongjin kendit uyo i ya ka breu ka ba u i ba bat shamla not ban krania ka usdang man bundin ya ka hadin bakala mi na station ka jiong kala yaj na kalenti ka bakanja bat kala ajing ba mek miao udongjin ubari hakendong ula shu pesa ya ka jiong kala kren halade ka ong teng teng nasngeu bakajing im kalong ka ba e palat hatom laban im klem da ya kendu breu ngam tiap kam di kalenti ka basisha ban im ne kalenti banja ngam tip e ngala ban penmong biang saya uwe pat mentakasngi lakat nes nemro kadang im kajing im kabar long marwe kabar dap da kajing ngosi udongjin ula shupe ya ka jar jar nang ta kalik phai shalayeng udongjin uperkhat bakane kajing ya kendu jongki sai shisen hadin kat nes nem kam la ban long kabar shu jarang khat kumta ondala shaman step udongjin uwat ya ka video pasapriang jong to ubriu ubabu aj hangne uyui pau ne ubreu hadin baka jiong kalami ula bat ya kasadem jongo bat ula kelon hamadan nang ta udongjin ulik kendu ya ukim bat ki ya keren syapang ki breu ki badon ki jingja ki ba pher hajan jongki kum ukim kamashin kalathut marsen wan mau bat na ka jing ya rab jongo ka kenhun jongo karemno ukim uong bakine kide ki bashu jarang khat henry udongjin ungej baki don shisha ki breu ki badon ka jingtem bat la ban sngutu kumno on penkut ia kana kajing tem hakawe kasngi hadin baka kemi jongo kala wan pha pej benya yalade sha hospital kala fun ya dongjin harangkat kajing snosi kayethu ye uba kadon hapdeng kajing pang kajing sitom kumta udongjin ula wan yalami ka shasor ban sumar udongjin ban pen kemenyaka ula wan ratu kajing di sngoba bat ula kular wa un kamai pisa shibon bat un yalam kaya ka keleng ka perthai henry ka kemi jong u katip bakam don porshu bat da ka jing suk man sim ka yetho ya ka jing kwa ba khat du jong ka kwa bakin bu shibun ke sentiu babun rong ha ka jing tep jong ka kenang bakan yo kendu yo kurim jong ka ha ka rukom ka bitenat bat ka perkhat bandino ya ka dukan bat ka yin jong ka kenang ba ukhun jong ka
Shamjing la shai la shisngi Henry udongjen kwa abandi ya kaying jongki namar kaying jongki kadon shipun ki jing sa jing kan mau jongka kemi jongu udongjin ula lengo haba uyos ngau baka kemi jong menshwa kala thiadru ya kaying jong kami jong udongjin uperkhat ka kemi jong kale kumne le seban ya rap ya kemi jong nangta ka kemi jong kayethu yo ka ka bakala buri baro shikata kayethu bakade maka kabadan ketilang bat kasnong benbe shnong ya kami jong hakawei kasngi kala yo ya kidur jong dongjen haba kayo ya kadur jong kami jong kala shapting bayo ukhun jong karo ya kami jong bat khnang bakanam ja ka basneu kumbala ja ya kiwei kala yarap ya kasnong benbe shnong ya ka kami jong hashwa bakan mi na shnong kala ban map ya baro bat ka ong bakan phet no nangne hakane kamiet haba kami jong kamyo kalisho kami jongo kala lej on yaka station bat ban yarap ya kami jong kala thit ya ka ying jong ka kami jongo ka ong baka kwa ban pan map na kami jong Henry kami olan kumta ka ong lada phikandu ya ka jiong sngau ba pan map na ka banta jonga udongjin usngau tanat ba ban chandur Henry don kadur jong ka kami jongo kadon tang kadur baki shon lang school habaka kami jongo kalayap ulapan urlong ya ka jengko ajongka ulapan itanmat ya ka senduk jongka daki sentiu bunrong hadin haba upe ye kitiar jongka kami jongo usya meki report barim jongo kipa ula ino haying jongka mi jong menshua bat hang ne utip baka kami jongo kala shim bat kala pule yeki kam sngu thu yaki jingkhen jongo tangba kala pule shupule bat ka ngi scam baka mi jong ka de ka balului udong jenro ukwa ban pensi shaya kata haka sngi ka babot ha police station ulayo iya ka map jungki pulen ka bade shapangki kamrunar ka bala tho ya ka por ka jaka bat ka jingjur jong kano ka kamrunar bat ula batai kumno banle ki pulet kila pendan kam ya kane ka jing ai jung mujongo bat kila pen kala ya ki jaka thep pnyang jongki bat kala duna ka jing don ki kamrunar udongjen ula shna ka wei ka map na ka banta ki jingja accident ki baya de bat ka mijong lada upar shang bat snguthu ya kata ka wei ki jingkala ka ba compare ka bayasno bat ki to ki jingja accident tele se ula ban pensange hashwa ba ka jingman saw kanja bat ka kata ka ba compare ka bayasno bat ki to ki jingja accident nin satib ya kata shakmat jong kane ka khana bat kane ka banta banengkong kala ko tangkomne nin sa ya kendu biang haki ketiat sngi Kublai shipun ya pipar logwin. Bye, take care.